Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pantip khap mania fila pan call haki niki number na kajingelit bam khanas ngotenat shiparlok kalami kajinga kren ban ampelur ka yakapor haki kam sngoba Nrei man pai khamat lem shakilong ying ki baduk ki barangli ki badan kam ya ka jingarap lem na ki para brio ki badan ya kamon babha kenia kunhun ka badan tang nyangut parlok ha ka basdang kila sut kila shor ya ka shlam tre kam jongki daga kerteng pathfinders house nam arja khan rio menta ka jingdan jogit khot ki badan ya kani ka ju ka jingthmu kala kunjo Shaka arpu sangon AA. Nadu bala sengi ka pathfinders. Shibun ki kam kala laban le. Haka bakaner ya laki jong ki kiti ban no senyang. Shaki rangli ki juki. Laka day haka bam ka di ki jan ki nem. Ni wat ha ba pensionaru ya ka yeng ka sem. Ye ki long yeng ki badung. Khnang man lan na ka singi. Uslap berkala air. Kajingdon jong kan kunhun kala long shisha ka jingar khu ye ki babuan ki long yeng hakaleng ka rikhasi ki baman ki jing e ki jing jinjar haka yok akot haka thia kadam pat haka shong asa shu kne kunhun menta ka kanti kadan ye ka jing thmu bat pen khre ye ka jing dap shi post nam ka jongka haka jing ya lenti ban shakri ye ki parabrio ngila yo ru banya kran ba ki khot jong ne kunhun ban tip khambnya ye ka jing ya lenti ki jongki tu ini sengap mentah kidan ayu ban ong. Kerteng jong ada Johnny Rentatiang, ngabat kum vice president nak niga group, bat kejingwan kejonga kaniga group, kadai daka ba daka mensiam, bat kejing kita ahi kejong belai, mangada nak niga group nomor ba, ngadon ru kata mensiam bangan ai nam ta kin men ki para jongi, ki badan syai kata ka haki kejing kejing shon ki kejing kejong ki la sila banong ba kemyo ka bam ka di ka abun ki liang ma natakadaw ka ka ba ngadon ka ni group ka di ka tahi ba nakwa ba kan lei hantam nam tagen men ki para ki badan siya ka ta mensim ba ki don siya ta ka jing kamens ka hajing dok jong ki ma lesi ke bam yo bam kot ke bam kadi ka jingim ka jongki ke bam malasni dikum tahi ngadon kata ka mesim ke bang ngawan ka ni guru ka kerteng ka jonga de kerenika alia bat ngabat kum I social secretary ha ka kunhon pathfinder te habai de bat kanika kunhon kum ka member ngayo bangan heshimenta ki babun ki mission bat ngayo bangin ya kenduk lang ya shibun ki kilong yeng ki badon hapring kajing jenjar kajing kerdo bat ngai isha ba kidang bon shisha ki para ki hinmen ki kmi ki kma ki jongi ki badang yaduna hado kata bat kidang don kam ya shibun kajing arab bat ngakentulang ki weiru ba kin da isin elem bakin ya no lem kakti kaman kakti kadiang habai dei bat kakam le isin habaning ka baning kong Dailing ban I bakha jonga ibla long lupa I members jong kani ke pathfinders ti ijuan shiying ijuan ban kli pidon jan em ki bam phim ya phongshu ki badang long phi la em ban no sinyang ti kumta ti yaweru yanga ki mission ki jong I ti kumta kamsiam jonga ka ktik ngayu I haba ngayo benta bangan dech ki mission kumto ngayu I ka kakta kamensiam jonga habang I baki ki hinmen ki para ki jongi ki don hapring ke jingduk ke jingkerdo te kumta kan suki pasuki
ka jinglit mission ka jonga ngan sayo benta bangan don lang bat kani ka Pathfinders kain bangan salong sendan ka member ka bapura jonga ni ka Pathfinders ka kerteng jonga ka de wanda sha kharumnun bat ngala join ngala don ha kani ka group na do hajar khan reu manga join ya kani ka group ka jingrong jonga bangan join ya kani ka group kalong ba leng ba ka jing batai mau jing pralinti jong i ba living i president jong kani ka group iba juyarap khana borbor sepang ka bani ai jingarap ya kilong yang ki baduk bat deling ba ka jinglet ka jonga hai ka panga julit senran bat julit mission ma ka kta sha ya ka donot ka museum ka jonga banyo iba nang don bun kilong yang ha kani ka senong ka jongi ki badang mat ya kita ki jingduna ha ka yok ka kot ha ka jing em ka jongki ha ka jing sngo ka jonga tinga aba ngaladon bat kani ka kenhun ngasngau kemen sha ba ngadon bentalang bat kani ka kenhun ngayo sipun ki jing hikai na kani ka kenhun ma bat kham tam e ka ajing kemen ya kamen sim ka jonga ha ka ba ngala na ibor i jonga ibadet bangala banyarap ban alam ka kti kaman ka kti kadiang sha ki pat kilong yeng ki ba yo ya ka jingarap bat kham tam e ki ba yo ma ya ki ni ki jingarap jonga kenhun ka jongi ka keteng jonga ka dei Veronica Kharmaulong bat ngadi iwe nik member jong ka Pathfinder ngala dan benta hagani kinhun na do arjar khan rio haka ba i president mo i ba living yong ba kumno ladangi ya dan benta lang hagani ka kinhun namar blai tan kishan rang ru kalong ka ba e ban pinya yiki kam nakawi ka por ban ikindu kham tam e kilong yeng ki ba de se ki dan kilong kimi ki ba kisngau shisha ya kata kajing shaman sim mo di kumno ban yarap diki ban serput serpai kata kajing pangdot nu jongki ngasau ba kata kajing don kami kikin thai kit banlong ki member kalong kawai na kata ka benta ka bakraw mo di habang ayok kum kata kajing tip mo haba i pentip halor kata ka benta ngaru klam kanu kajing jing artatian mo ngashim bentang o nga ngaru nga kwa bandan benta walda ilong ibaret ro henry nga kwa shisha bangan no mensim lang mo dada ilong inu benta ro tang hakatak benta banyo banyarap ikinu gibriu ki badan kami kijingarap kijongi kajing dan benta kajonga hakani kikinhun ho dan ki khap mo hakajing bonkam kajongi le singi wad ki kam ki jam haba dan ki por haba dan ki kam ki ba te shushu dan ki khap ki bangim la ban poi ha kinu ki touring lani hakanu ka mission ka bangi ngilet kum haka ban pendap iki jing shna yeng henry tang badam kamen sim sharu ko wei ngasngau ba kalalong sha jing khu ba kamta kanu ka yeng kanu ka kalong yeng ka ba mat mo dangi ai ni beta ibaret tam ru ngasngau kala de ka sha ka jing kimen kamta jongki bat ru ka jing kimen kamen sim ka jongaru nganyo bandan benta hai tai benta ibaret ru te ka kerteng ka jonga ka de sincerity sun bat ngala join hagani ka group na do snem al hajar khat rio mantala dan kandai snem na do banga join bat ngabat kum i office assistant at secretary jongka nika member jongka nika sing ten na do ka por banga join hagani ka group deling ba jong i parlok jonga nia join lang haga ju ka por ba hakpo badang sang ban seng mo ya gani ka group snem hadin te hakapor ba YouTube mai iba iko aban join balong member jong kani ka group tengaru ngadon nya ka ju ka jing trang ka balong i parlo jonga iba dei ri member jong kani ka group hi tingi la yakran ba i president ba ngaru akwa mo bandan benta lang ba kani ka group but nadu kapor ba nga la join ha kani ka group ngam shimla dan kanu ka jing babi na ka jing bam hunmen sim ha danu ka jonga namal ba nadu kapor ba nga join nga dap shisha da kata ka jing aingu yo blebo lai lam lenti nga chakane ka group ban ya rap lang ya ki wei ki para brio ki barang kam ya ka jing rap ka jongi bat nadu kapor ba ila join ngalap ba kani ka group kala nang kiu ni para member ni dang ya bun bat ka kam ka jongi ru kanang
nang kam la shishu ban penyar ki commission ki jongi ban ya ka ba mensuama da ka jeng ya dan lang jong ki wei te ka khateng jonga ka dai pen scam lang kharling do te bat hagani ka kunhun nga bat kum u office secretary ubre ban pek ya ban khmi ya ka office jong ka kunhun hi bara ka wei kani ka jing dan banta jonga ka kunhun hi bara ka wei te kalong hi nadu kamensiam ka jonga hi bat kamon ka jonga hi ka banga kwa ban le na banta ki para brio ki para do prasnam jongi ki ba dan kam sisa ya kita ki jing yarap ki jongi kum ki para brio habangi em ha perthai ngibun ki jing duna ngibun ki ki ba ngidan kam ha ka jing em jongi la kalong ha ka bam kadi ha ka kup kasem bat hakil yang baro hi kan te nga kum u khana samla u badai uta u member jong ka kunhun hi te ngadon ni ban ong ba ngi kum ki samla ngidan kam ban le na banta ki parado ki prasnam jongi ki badan kam kita ki jing bam ki jing di ki jing kup ki jing sem ki baduna hakayo ka kot baro ka wei te ka wei ka ban kong hi nga ai ngo ya ublei hi ba ula a yang ka ni kalat kalenti bangan don banta ka ni ka kunhun bat hakawe kaliang ru ka kunhun ka jupen snai kita ki yeng sisian hakai sistem lani arsian hakai sistem kat bala la ibor hi bat sakawe ru ngasoman aingu ya ublei hi bola ai ka ni kalat yang ba nganyo ban sim banta hakane ka ban snai ki yeng namar ka kunhun hi barok kawe ngatre kum misteri ngatre kum tau nong snai yeng bat kalong ka jing kerhu ka bakrau ba ngayo lat ba ngantre ban kata na banta ka kunhun hi barok kawe bat teng haba ngajulej ban snai ki yeng teng ngidon ki por bang sifsa be sya ketu ka jaka bang snai ki yeng bat ru ba teng ka jing yade jong kini ki trayeng ki bang sit pan sna lane kasenong ka thau hi barok kawe bat kumjuru teng ki dan ki para marjan marpa ki baju ai mensiem ki baju kentu yang ni na kapor sya kapor ba nyinang la bantre kambai kini ki kambat teng kalong ka ka baso tenat bat ka ba so yo bor bangin tre bangin le su ki kam nang ni sya khamat hi ham ko ka teng jonga ka de mikdan maulong bat ngalak jon ni ka kunhun adu usnam arsa kapra te ka jing jon jonga ka kunhun ka de lingba bangai i lingba ni ki parlok jonga ma ki blaya khman lingba ni ka kam juki bakian te haling ma ka jitel juki ni ki parlok jonga tanga i ba ka ai musim aku ka ai musim ka apa de ka imlang salang di lingba ita ba ka jing de jonga ba ki parlok jongi ba ni parlok jonga ba lam khmat hi dengan sekala bangan snok tilang ba ni ka kunhun ni kita hi ku banta ka bang akwa bangan join bangan don talang ba ni ka kunhun hadin ka jing don jonga ba ni ka kunhun ngaso bangayo apa ni ko ka de ka ba ka jing don jonga ba ni kunhun ka long ba ka jing de lang ba ka imlang salang ka long ba ka ai mensim nga kumna bangan no ban te lang ba ni ka imlang salang ba don banta long bangan don ka mensim mo ban yarap markiliang habe de ba para do personam jingi ka de lang ba ka tahi ka we nga ka teng ha ban job nong rum nga la join no kani group na do snam arjar khanyo ti na do bang join kani ka group ngalong ka pen sai khamat mo nga bani i ba mdei ba ka kebun ki jing hani pori kasi jongi bat ngi bat ki de ki para ki jongi bangi la ban yarap iki hakino ki liang wala di tang baret nei ba heru ka bangi la ban ai iki ka jing kerku bangi la ban ai kata ka ke basu tenat bat ka ke bangi i dan ngila ai kita ki jingker khu kini ki para jongi ngi i ba ki yo ki jing ki pho mot pho man ki kemen ni kata ngi ka de ka jing siu kiliang ka bangi yo batang kata hi ka ba ke bangi kwa ha bangi wan ka ni ka group ba kata hi ka de jing wan jonga ni group bangawan do ni ko te ka kerteng jonga ka de haral ma chau te ka jing bat kan ni ka kunhon pat fondasi ka de nado bayar sedang ini kunhun hi nado bagian pat air ka kerteng pat vendor sung empat jar kerteng kene ka kunhun ngidang long tangkum superlock atau kupor ngidang sedang ni kam beret bat hadu menta kenti hadu bangila adap supos nam nang dan ni kunhun te ka ika bangayo anak ni kunhun kalong kawe ka de ka kamen ka jingerap nomor balai ladangi la kumbang ngasit ong na kapor wa kamen ka bayarap hi kawan kalong ba ladangi kloy benerap ki bayi yarap eladi ru bat dak bayarap eladi khamtam
kajing rap ada dia kali kaba kamkor nomor baladang rap ngilong ki ba isnai bat dak ba isnai la dia ngilat na sibun ki jing sneo bat ngiyok sibun ki jing mentoy du akai liang wede ba jing em la dia nomor ba kakam isnai jungi ho kamkut tang ba ngila le kakam isnai kakun atang ta handai kalong ru kom kajing aiman siam ki we pat nomor kumbangi ngaongi pimene kajing sedang jungi kade tang ni kendat ngot para sendang sudah separlok bat menta kani kunhun jungi ngladon lakum no lakum ba arpusan ngot te kani kalong ke ka ba aiman sem ya ki weiru bat abang ayat sini satairu ngai sam ba ki breu kanu su ki kunhun ni ki breu ki layo kanuksa na kani kunhun jungi bat ngasam ba kani kalong kajing sarong na menta jungi iwei piwei khamtam ya ki nongalam jungi yangi ibai kelasang ni kunhun ba nget kamru ba nakani kunhun sibun kinang mi mdai pakan kut tangangi bat sibun kinang mi namar ba dapat yakani ke perthis ni menta hakapuar bangi ngisdang mensuaru ngisdang kum ki samla kata kupuar menta ngilayo giladon lakajong kayang kesam bat nginang kaniru kalong kumbang nginang yo kapuar ban senang laki kun kiti bat nakani hiru ngakerpat kalong rukum jo ka nak mentagi kon samlai liak ya bakin pulut kai kepisah sini setai nam tagi jing sneu jang di kaperthai tekunai ya ka bat liak se da phimla man ka poru sisien sisnam lane khnuk nak poru ka ba ma phidon ka tang man se man rap phi ge bre ka bedon kam jing rap piklo phila man rap ki tangkani hi ka ka gerteng jonga ka dai juban lang nong rom ban nglai dan benta ba kendi kenhon adu kisnam arja ka pra ter hadien bang lai dan haswa bang dan benta berkene judan ketu kamen siam ong ba kat bangarang em hakan ke slap tei ni dei bendai namta ki badan kam ke jingrap namta jing lai long kanu ru la dei jing kru namta ketu yang kisam namta kitu di pardo prasnam ke jongi ti kalong ke ba su kemen mat su kemen su ngu sha ke bau blei la pesat museum namta jonga manganyok bentalang bat kani kunhun keba le isnai keba le yarap namta ki badan kam ke jingrap khamtam kum ke jing embryo jongi libun sien ngibun sanggajing ngibun sanggajing khwan moy lade ngimju nang ban yarap namta ki wei ban namar kani ke jing yarap be ki wei kelong ru kaji kawei ni kebenta ka bau blei ula kurku namta jungi kawei ru kebenta ka bau blei usu tenat namta jungi kum gibreo bangin lei na kemta ki wei pat ki badan kam ka jingrap ka jungi bat kedai kawei ru ka benta ka ba blei ka benta ka jong blei namara bangi yarap ya ki para breo ka dei ru ka jing sakri para breo ka dei ru ka jing sakri ya blei Baning kong ngai kumplay try kanrat bat kumjuru kajan met ka basuk bakaman yangi bat kakting jonga desa phi wadri te baning kong do ngasngo kaman mo bangadan bentalang ha kan ke group Pathfinders te ngala join nak 2018 nak dan kumbasan snami te bang atat seba ngade member ba do na barak khat te ni bat ya barak khat iru ki member te nga ai kuplay dia ka bakila taduk ka baning kong do mo kila pediang so bahaya nga bangan join ha kani ka member te kumba ki ong hi pa ndei na ka pisa ka ba ki ngi ai ni ka de na ka ban sim jungi te tang kita hi ka baning kong sngo comment namar ba ladang amdan bentah kani ka grup ru ngam yu i moi kita kilong yeng ani kita ki kimi pal ni ki himan ki para ki ba dan kam sisai kata ka jing rap ling ba la ka bang dan pada kani ka kenhuan ngasong kemen syapat nga yu i kita ki brio ki badan kam sisai ka jing rap ka jungi ka kerteng jonga de Stephanie Warjiri ngalak dan bentalang bak ni kenhun ru usnam arajar khat nyo bat ngasong kemen sibuan bang la banyi dan bentalang ha kani ka Pathfinder namar ba ngelai la ban yi isibun habangi let keleng ban let ai jingerap lembi seki bremo ki badan kami ki jingeram tingala yu isibun ki lala ngai isibun ki taki jing dan kam ken jing ki weipan jika kerteng jongai de living starling.tron ngabat komi presiden juga Pathfinders
nadu senam arjar khandrio hadu kani klimar ka bamenta te khani kasi ka bamenta ngi don hangni ha kum ka kenhuan ka bangi penkre ya kani ka jingple ka jongi ya ka jingdap chpo senam jong ka kenhuan Pathfinders ka bangin sapun kut la senam hau arjar arpun rio haka arpu artarik April te kani kani ka jinya ilenti ka jongi nadu arjar khandrio ter hadu kani klimar ka bamenta kum ba ka kenhuan hi ka don ka jing thumu bat ka ekanong rem jong kenhuan ka de ka bang ngin ai kita kijingerap ki kamle isne ki jongi ka bangin kershan lem ya kita ki parado prasnam jongi ya kita ki men ki para ki jongi ki badon apring ka jingduna kayo ka kot ki don ki long yeng long stem ki ba umbiang pura ya ka yeng ka stem ba kin chong kin sa ka kunhum jongi hadu kini kisnem ki bamanta nilai kendu bun teli ki long yeng nilai kendu bun teli ki sinong ki thau ki bangi julet na ka por ban ai lem kini kilat ki jingrap ban ngile ye kini ru de na ka daw ka ba kapen subhai kapen siam ke jungi ban ngisngowi la dia kide kita ki break ba habab nomor bang yo kani kalat banyarap lem ki wei kat bangi dang emani ka slapor thei bangi nile dai tai bor ibarat i jungi nomor kani kade ke aka ka ba hab ban perkhat aga jingi break ke jungi ka ba ngidon ha kani ka perthei ka ba itnat ka perthei ka ba ipu ipheng ka ba blei ula thau kerpang yingi mo hanri wai pat yingi kani ka atiar wai yingi kani ka jing sempang wai yingi kursiu ya jumut perkhat ke jungi ba ngim dei ban su song krikti bangim dei bangin ong bangin su hun hala die ya ka e ka bangi labit labiang ni lalong laman ni la die hanri em ngidi ban pet lem ki wei ban kene lem ki namata ki wei pat kita kenmen ki para ki jungi ki badon ya ta ka jing kerdu ya kata ka jing hiran ha ka jingim ka jungi banyak terong lem ya kalingkor ka jungki kat bangi dang lai bat kani ka de ke senjam ka ba bahatam namar ba andang lalit no nang ni slapor thei kermen ba ngi nginumla ban kit ya ki bangi don nang ni slapor thei henry kini ki kam jing le bha pat kin ya sa si junam na hak slapor thei na ngi dan chu nang ni slapor thei ru henry kin ya sa pat ban ngi barbor hapring ka jing ya lenti ka jungi nadu arjar khandrio hadu kani klemar ka bamenta ngila kendu pun ke ngia kendu ye ki jinge ki ba bun rukam ngia kendu ye ki jingkemen ki ba bun rukam ki ba ha ka jinga lenti ki jungi kum ki jinge ngi kendu ba don ki sinong ki thau ki ba teng ngim biang ki lenti singkien ka bangin ra bangin rong ye ki jinong kam ki jungi mali sia bangile ban ai ki jingeram ban ra ki marba mardi ban ya ki kali bun sien ngi habrung ki khlau bat kali ru bun sien kamla ban lai man poi situ ki sinong ban poi situ ki jaka handrei ka man siam ka basen rang pat ka jingi jungi ka ni ka kam hadu kata ka penlong ngi bangin long satar ka jumut ti perkhat bang lala long hanonor kam lada kalenti kam don handrei ngin wat kalat kalenti ngin ya bet ya ka e ka bangila don jitu khana bangin poi sata ka thong ka jungi bangin poi situ ki long yeng bangila banyarap kata ka ni ka wi ka jingi ka bangi ngi siam bat ka don pat ka jingkemen pat halendat jung kita ki baro anda pila poi situ ki yeng long yeng sem pilala ban le e nam ta jungki hai bor ibarat i jungi handrei ka ba e ka bangile pat ngile na do ka men siam habangi i pat ya ka dur pumat ka jungki kitu ki e baro ki penjat had ngi pen klet lut yingi kita ki jingi ki bangi kendo kalenti kita ki jing jar ka jingi ka senti singkian ke jengi handai kitu khmat ba pumat jengki bat kumju abangi khabrib I khmat abangi dalali phai sila ke jengki yeng kisam ngitip ba katu kalong yeng long sam le se mo abangi pensnai ke yeng ngi I kalong yeng ka ba kisa ka ba kalong yeng ka bambet bambiang kilajat la pralut handai andai la dep ye ke yeng kisam ba maki ka sisen ke sngipat ngi sutu ba ki salat na kita slap na tau pria na kino ka jinjar ka ba kidon mali se ka yeng ka ba kisa ni kong ba ka yeng ka ba mangi na ka yang kunhun rengkat ba kinong le ba jingi ki baju kershan ngi ki ba ai lomba ki jingrap na keleng na mata jingi lomba ki jing duai ki ba ai boringi ngila ki man ai pat ya kalong yeng long sem ka ba ya ka yeng ya le se ngala bandong ka ba ipu yang ka ba kin syong hin sa mo kata ka ka ba pen kemen ho ki don ki brio ki ba ai min se mingi ki ba kershan ngi ki ba pelong ngi bangin skun ya kejumut je perkhat ke jengi ke bangin dang la ban le bha susu dang kwa ingi bangin le bha susu don hot ki jengi hang ni hang tai ke ba ting las ngo ba em be ni kam ngin haban penkut no ya ni kam haban song klikti no tama handrei andang ila perkhan ba kata ke jengi ke jong ublei dala dia ngasi ngen ba ublei dala dia numla banwan mo
ban dala dia hakta ka jinglong do long snam ka jing uban wan manira handre persat mesti par halor jengi ka syong hangi pat hatungi ngap nem ya kata ka jing khot ka jing u handre lada ka de ka jing khot ka jing u ka bangingi ngap pat kam de kan cukut nah ngingi kwa pat bangin le e ki nam ta ki gilong yang ka ba ublei hi ula ka do lenti nam ta jingi nga kum nong yelam ringkat ba kun huan habar bor nga bangi le ke ni kam ni sidwai ngi ong bangingi long tangki atiar handre kumno men pendap ya ki jing don kam kumno men pendap ki yang kasem Andai dehi boleh try kendar ubah pendap ikini apa hadu kan iklip mat ka mentah sisa habangi pai khamat chu habangi tan bit dak ju ka jumut ka bakhuat bi banle e nam ta kitu kelong yang sam ublei umjing eno igi kata hikari ka ba pen keman ingi ba kari ka experience ka jingi ba nga keturu ikiwei ba sim ya kari senjam ban nyarap lem ikiwei ban pet lem ya po kia imlang salang jung phi ya ki kondong syarat jung phi yo le si lang don kita khenman ki para ki jungi ki ba thia le si klambam ki ba le si banyo kita puli dang dia karu kalong ka bae banyo kaynya kasam ka ba pakaru ki kalong ka bae hande tu sim lem ki senjam dan kam man don spa dan pau dari dan kam patang ka mensiam ka ba khuat ka mensiam ka ba long mensiam ka ba senrang banyarap lem nam tai ki wei ai ba kani kam kan long do long snam po ka donut ka jungpi ba kani kam lada kala dong do long snam po donut jungpi dan mana lo mana ban ki pat ya ka nomor hande pidon be ka jing temu ba habit banyak khmat ba ublehi usadon senda jungpi jeng ade rang da jit nokri ladon bakani kan hona do pastang aja kan reo ke message ka bang apa ban ai kiri kam ka bangi trai kiri ka ba nginya rap lam ya kinu kilong ye ki ba duna ka jingyo jikot kumba ngi mo ande dan gibreo ne namno kidan ki ba teng ki perkat ta kila biang hi hala de ke sala ki kwa panya rak me re ngi khani kan hon pat ngimnong ta wala ngidan teng ngidan teng ngimdan ne kamasi mi ka thrang ba kwa kan ai bentalam hi badan i jungi adi beyo baret i bahero te ka keteng jonga ka de walambok nong kan ri te ka e ka ba bangi sedang ka de no bas dang hi kan kan hon ngalong ki member ki ba sedang ya kan kan te bat ke ke ba perlong yangi bangin sedang ya kan kedai kum siperlok bangi ya naru spor bangi dang ya sedang ban ya kedai bangi jui pen bun kedai bangi ya pelut pot ka lek kai sngoba siperlok te aku kesin ngi kendu dan ki bangi kendu jing e te hai tai linti bangi kendu tingi kumpoi yarap iki te hatahi pat te ketik mensim ka ai ketik mensim ngi wi ba yeleng te ai ka ni ka ba ni sulet lut pot kumni te baling miale no dai ei ba ini rap ya ki ba kham ya ki badan kam te ya ka de hai tai binta ba pelong ngi pat de pat ka wehi ba mangi pat ka long ka de ka mensim naladi hi ba ngidan itai mensim bangin le ai bat ke ke bangi le ru ka long bet si benta na ka ba sep ke jungi ka ba mangi kwa lani ka de sep jungi ka ba mangi ai bangi dan in le da bat ha itai bor ba ngila ngim ong ba ngin kular ya ke ba ngile ba ngin kular iki bangin la man ai ki keba kendap serta lani ka banne serta ndre ke bangile pat kalong ba sibenta ka de nei binsim ijongi bat ditang itahi ka kateng jonga pitasan khar do sao bat ngaladan menta ba ka de kon hon reus nam te kai ke pelong yang abang dan bat kani kon hon ban hot kum reu ngam la bangan trei marwei bangan kener ka keti kamon ketika diang seki parado ke prasnam ki kop silang ki sam silang lingba jong kan di kan hon pan kalong ka jengker khu pat yanga mangan yo bandan bentalang bat kan di kan hon mangan ai ke ketika mon ketika jang ya ki kop silang ki sam silang to ka experience mangayo na di kan hon kalong ngayo sibun ke jengker khu na kan di kan hon hoj jengem jong breu se ngamla ra banong ban le hi marwei jingdan jong di kan hon pan ngayo sibun ki kijing kerku nagan ya kan hon ya.